Baroh baroh kiba don mobile ki peit. Ba hana uta u kyrtong NPP u dei u para khadduh jong Bah Prestone bad u Conrad Sangma. U jait Sangma, u jait Tongsong, u jait Malangiang tharai u dei para trai. Ban wan pynkular khlem ïa hangne hapoh Sohiong ngi ngin shah ïa kata. Ngi la dep sngewthuh shai ïa kata. Ban ong ruh sa kiwei ki kyntien ba nang shu kren mynnin hangta ïa poh Umsaw hi. Hane baroh hynriew ngut te da phi peit bad jabieng, da phi peit bad khmut bad khmat bad dur bad dar bad ñiuhmut bad ñiuhmat. Wa biang tam jong NPP hane. Ban ong to phi peit ïa ka dur te biang tang ba ka jabieng i te ma peit phi long nong nom tip. Hane namar ba mynta naduh 2018 haduh une 23. Wa lah ban wanrah haduh 400 klur tam, shano kata ka don tip. Hane ban kine ki san ngut de tang 10 tyngka re kim pat wanrah re poh Sohiong. Kata ka jingkren ka don ka bor hano, dei ha ngi u paidbah. Dei ne ba pynjop ma ngi u paidbah ha 2018. Ki sa ïoh ban koh. Te mynta to phi na ïa thep NPP shuh mynta ne, ha kane mynta ngin ïa peit wanrah sa katno klur mo. Ngin ïa jied na u Bah Bah Pup ngin sa ïa peit pat ha ka 5 snem un wanrah katno uta ba koh ba un la wanrah 400 klur tam. Namar ka jingshah pynbieit, ka jingshah khñiot jong ngi u paidbah hangne poh Sohiong ka jur bha. Balei nga ong kumta, namar ba baroh baroh kine kylleng ki constituency ki la dep lut ïa ka election, sah sa tang hangne poh Sohiong ngi sngewthuh ba ka jingjyllei ka thma ktien ka long kaba jur shaba palat haduh katta katta. Mynta baroh baroh kine kylleng ki constituency ki peit sha poh Sohiong, kaei kaba ka Sohiong kan rai. Wat ma nga ruh nga la kulmar jingmut. Kata ka jingkulmar jingmut jong nga ka long, hadien ba la khlad noi ma heh, don ba ong ïa nga, oh, hane ba ka UDP ka la leit ban pynïasoh bad ka NPP. To se ba leit lem noh sha ka Congress, ka dang don ha ka liang pyrshah. Oh, shiphang shiphang la sngew dei, te ma long wat sloit ïa ka jabieng pyrkhat nga mo. Hadien kata ngan la peit bha baroh kawei ka area Rangshken, nga dei nangtei na poh area Rangshken. Ba bud Congress don tang iwei, shu ñiah kumtu dei kali wah ti wei lama. 3500, 600 ngi don ka vote hangtei. Ngi u paidbah Sohiong ruh ngi la dei ban sngewthuh. Ngi peit kylleng kylleng kiba don hangne hapoh marjan jong ngi ki constituency. La ngi peit sha Nongstoiñ ruh ym don NPP. La ngi peit Mairang ruh ym don NPP. Mawthadraishan ruh ym don NPP. Na Mawphlang ruh ym don NPP. Na Mawkyrwat ruh ym don NPP. Na Mawsynram ruh ym don NPP. Na Sohra ruh ym don NPP. Phai sha Mylliem ruh ym don NPP. Sah sa tei ni Sohiong. Aïu kin leh? Kumba nga ong mynnin hangtei poh Rangshken, na poh Sohiong nga ruh nga rai, phi ruh phi dei ban rai. Namar ba na poh Sohiong mynta ngin jied beit ïa u ba stad tam. Ngi la rai bha, ym dei ba bakla shuh ban ong tang ba pynïeng ïa pyrsa ma heh ngin shu bud la ka vote, ym dei. Hynrei ngi hap ban peit bha. Namar baroh hynriew ngut u ba ïeng, ba stad tam dei hi Bah Bah Pup. Bad ine i ex MLA jong ngi lei dei ban riew mo. Paidbah u la ïohi ïa kata. Bad ym dei hi ruh tang kata. Ki don shibun shibun ki jingkynthoh ha kine ki sngi kiba la dep. Haduh ba ïa nga lei lei, na ka liang jong kyrtong NPP u ong, katto phi la kynther ïa nga, shano i jah te ïong pynit. Nga ong nga te ngam ïong pynit, da shu bam kwai shu saw mo. Tang ba ïong pynit i jah dei ba i leit shut pynit, ym dei ba ïong i jah ba i tieng phi mo. Namar haba phi kwah ban pynshai, nga la dep ïohi kat dang mih ka sngi nang kulmar ka jingkren. Kato ka video kaba paw sha u paidbah. U paidbah u kham sngewthuh shai kaei kaba phi kren, kaei kaba phi bakla. Da phi ong nga la bakla ka mut U Blei un map. Hynrei u briew to la sat sia phi la kynnoh palat. Namar baroh artylli ki nongkren sha ka NPP, uwei u dei uba beiñ ïa ki paidbah kiba ngeit ïa ka jingshisha. Uwei pat ba sarong riewblei. Balei nga ong sarong riewblei? Mynnin hangtai poh Wei Lyngkut ngi, ki ong ïa nga ba nga dei u nongïathuhlypa. Bah Prestone dei ong ïa kata, ba nga dei u nongïathuhlypa. Kata ka jingïathuhlypa ka dei tang kum ka jingphohsniew. Ha itu i por ba wan ban kren shane ong ba kata ïar ma heh ka la pei. To hadien jingkhlad ma heh phi ïoh ban koh. Hadien ba ong ba kin sa wan snoh ha tnum bos to phi ïoh ban koh. Hynrei lada phi dei u nongïathuhlypa uba shisha, balei Balei phim ïathuh lada nga lynthaw ma nga ïa u sohlakor kan kheiñ kato ka jingkieng dwar shuh, phi ïathuh lypa kata? Lada nga ba dei na shapoh Pynursla sha shapoh Riarangaiñ kan twa kato, phi ïathuh lypa ïa kata? Lada nga nga shu thok, lada nga nga shu thok ba ngan shu pynbieit kai u paidbah ban weng ïa ka them motor, phi ïathuh lypa ïa kata? Kata kein nga ong i sarong riewblei. Sarong riewblei ka mut da shu ak khuid kumne haba ba wan ma phi. Une u candidate NPP jong ngi ruh u leh kumta. Namar 5 snem nga la ïamad. Nga la dep screen lut naduh i khmut juti haduh sniew khlieh. Na kata ka daw nga mih sha paidbah ban kren. Ngam kwah ba phi phin shah thok. Hynrei dang don kato kane pat kiba dang ong ani pynïaw beng i tu lehkai roi. Kata nga i. Namar balei kita kiba ong kumta ki dei kiba bym treh peit haba ïohi. Ki bym treh sngap haba ïohsngew. O da kren kane ïa kaba dei eh ruh ki tyllup da ka jaiñ tamoh ki par ngur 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 sha ïing la jong. Namar kita ki dei ki briew kiba riewspah, kiba riewphew, hynrei ha por election ki kwah pisa. Ngi la ïohi shai mynta kiba kwah pisa ha por election dei kiba riewspah. Ym dei kiba duk, kiba duk lei ki la ïoh mad bun bun sien ïa ka jingeh. Ki la sngewthuh ba ha kane ka por ba ngi ïoh ban sloit ïa kata ka jingjynjar kaba ngin jied u briew uba peit lem, un khmih lem ïa ka jingjynjar jong ngi u paidbah. Hynrei uba riewspah, uba kwah ïa khwan myntoi shimet, dei tang kita kiba don sha ka NPP. Ngan ong ïa phi, kiba riewspah ki long kumne, ngan ai nuksa ïa phi. Lada u briew uba sum hapoh pung, wow, u phai bad nga sliang shi nga sliang. U phai sha u briew kein, ym dei u phai sha U Blei. Ni nga sliang shi nga sliang, ngan da ïoh sa katai, ngan da ïoh sa katai. Kumta ka jinglong briew. Ban da u phai sha U Blei da ka lynti kaba dei, U Blei un shu ong, to dih da katu ba mi sum noh mo li. Te la long. Ngan ong ïa phi, ka kham khraw ka kamai kaba phi kamai man ka sngi ban ïa ka 10, 20 hajar kaba ïoh mynta ha por election. Ngi la dep sngewthuh shai kato ka jingïathuh kaba ong ha ka 7 bad 8 tarik kan kylla ha ka politics. Hapoh ka social media ka batai ba hane kin rung kita ki MLA jong PDF sha ka NPP. Hynrei ngi na Sohiong, haba phi wan kren hapoh Sohiong, ngi la dep sngewthuh rupa ba phin sa wan theh pisa ha ka 7 bad 8 tarik. Paidbah jong ngi u dei ban husiar ïa kane. Peit parman ha man la ki shnong. Namar ba balei mynta kin ong, o phi da kup katno katno hane, ngin bom last beit. Ngan ong ïa phi, ngi pdiang kylluid, lada phi ong ngin bom last, ngi ruh ngi la pynkhreh ngin bam last. Namar balei ngi ong kumta, ha kine ki bnai kiba la dep, kiba ngi ïalap election, ka pynkulmar jingmut bha. Tang ba sngewthuh ïa kaba nga kren. Wat ha kine ki sngi ba nga kren te por kren. O ki peit ïa ki video ki lynga. Nawan nawan kiba dei ki party jong ngi ki pynriaw riaw. Tang mynne ruh nga ïohi. Ki long kumta. Bad kawei kaba nga kwah ban ïathuh shaphang ka jinglong kane ka shnong Lyngkhoi pat. Ïa ito i sordar ba mynne na shane sha thaiñ Lyngkhoi. Ka jingwan rung jong ngi sha ka UDP ka dei kaba pher tam na baroh ki nongwan rung. Balei nga ong kaba pher tam? Dang mynta kumba lai taïew ei ei tharai wan rung sha ka UDP. Bad ka jingwan rung jong ngi ka long ba hadien ka synod kaba long hangne hapoh Lyngkhoi. I ong mynshuwa ha ka por, o por ba dang samlin hane, i kit ïa ka lama shakhmat shakhmat ma marwei, mar shu wan ba dang la kit la khmat la khawe lama. Hynrei hadien wan ba la dep ka synod nangne napoh Lyngkhoi, i wan join vote sha ka party UDP. Na ka daw ka jingïalap i pastor, i ong nga sngap ïa ka jingkren, wow ka dung la ka met ka dung la ka krung thuh thaw shuh, ïa thiah jlang ha phlang. Hynda la khie hynda la pyrkhat shisha nga sngew ba nga la leh ïa ka bym dei. Nga sngewkmen na bynta jong ngi ba dang don ka jingmut jingpyrkhat kaba shai kum kata. Ban da toi ha kiwei kiwei ki jingmut jingpyrkhat. Ha khlieh te ka kyllain beit tang por election lano kin wan ai pisa. Na kata ka daw haba nga kren, bun sien nga kren ïa ka lynti kaba dei bad bun sien nga pynsamrkhie khnang ba ngan khlieng ïa kato ka jabieng jong phi kaba don kato ka jingkyllain. Ni da wanrah noh sa san noh. Da wanrah noh sa 10 noh. Te haba phi kynmaw ïa ka jingkren shutia ka jong nga, Teng teng ka pynkynmaw ïa phi. Dei na kata ka daw nga buh lang kine ki artylli. Bad haba ngi kren kumne, ngi la dep ïohi kato ka video kaba la spread bha mynta. Dang ha kine ki sngi mat mynde la mynnin ne mynshisngi la leit ban ong ko wat sngewthuh bakla ïa kane. Hynrei kham sngewthuh ki nongpeit bha ïa kato bunsien bunsien kaei kaba phi kren. Ban ïa phi u nongleit pynshai uba shu kyrtep eit miaw mo. Namar ba balei kato ka rukom kren ka la long ba kwah eh ban jop election. Kwah eh ban tan ban pynbiej ïa u paidbah. Poi sha ka kren kumar, poi sha ka kren beiñ ïa ki paidbah riewngeit Khristan. Bad ym dei tang kata ïa ki nongïalam balang. Hynrei mynta ban shu ong ban shu pynshai kumto ki nongïalam balang ki kham stad ban ïa u nongpynshai. Kata da kaba shai kdar. Namar ba hapoh area Rangshken jong ngi ruh ki ïakren ïa kata. Ki ong ngi la lap mynta te ïa kane ka jingpynbiej. Phi la bun shai bun sien ngi ong hangne ba phi shu dei uba bangnia. Namar ba nga la ak sabat ba ka action ruh ma nga la ong da wan snin ong phi chanoi ka long kumno nga la shai ong ïa kata. Kata kyntien shait pyndonkam. Nga la dep kren nyngkong mynshuwa hapoh Dewli da la wan ong ani meiduh ju ïakynduh rat. Kumta ter ter da wan shane. Dei meiduh bi sngewkmen ïa ngi dei roi ba dei nga meiduh dei mei heh ani te phi la ïa snga jane. Ma meiduh ïa phi. Meiduh shu leh ban kyrtap tang ba wan sha shnong. Phi pat la sngew ïeit eh ba la ïa kdup ka sut kaba phit. Tip top bud biang. Namar hapoh Rangshken ngi don wei long kmie liong nga bud shata hane dei tang bur khi. Tang shur khi ra jop election. Kane ka dei ka kam kaba bakla. Ngi wan ban pynsuh ha phi ïa ka jingmut jingpyrkhat kaba shai, ïa ka jingmut jingpyrkhat kaba clear. Bad nga kwah ban kren sa kawei pat ka nongrim kaba u paidbah jong ngi haduh kat mynta u ïathnum. Bad kata ka jingthnum ka long hapoh Shillong mynta ka jingjyllei palat u drugs. Ka jingjyllei jong drok ka pyngam ïa ki khun samla jong ngi. Hynrei dei ha kane ka por ïaleh kaba phi lah ban sloit. Bad kata ngan ong ïa phi, phi trei shitom miet bad sngi, phi phah skul ïa ki khun. Bad ynda la dep ban pass ïa ka matric nangne phi hap ban phah skul sha Shillong. Bad na phah skul shapoh Shillong, na la pass BA, MA kumta ter ter, la dei sa ka por ban wad kam wad jam. Wad kam wad jam don. Kam don jam. Da trei sa kane ka roster policy lei lei. Kaba mut haduh sa 40 50 snem u Khasi jong ngi u lah ban rung kam kham bun. Hynrei ïa mynta te ym lah shuh. Ki khun jong phi kiba phi la pyntrei shitom ban kyrshan ïa ki khun. Ki la shong skul sha Shillong. Ki la ong ko ba wan noh sha shnong ni ïa puh noh da ka lyngkha. Wan sha shnong ruh ym lah shuh ban trei. Kitei kito ki kti ki kjat ki la jem koit koit. Tang mar ïa ktah mo khiew mar ïa pdung. Te kumta ka por ban ïa phah samla ruh hajai por la dei. Phah kali samla dam don pisa ram treh. Haba kut nleh kumno. Da don ki paralok ba pynshoi to ali ïa khaii ni dei nei drok ngam hangta. Ym dei ba sniew mano mano hynrei hap leh na mynta ka jingdawa ka jinglong samla. Paidbah jong ngi da wan pynshai ïa kane shane pat. Shane shapoh Sohiong, shu ïa nguh ngoi ngoi, shu ïa trot khlieh tip ka dei ne ka lait ne.